Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization hito hakalai pautrik unaitung aja arpenrio kalapha da kador khas yo menteri break mi yakatnat pinmi boarding ke sarkar jilla uba met ba lingdo daga badawa ban pin sangi ashwai ke jing terwali la mi tiarjot scrap material jong Meghalaya Power Distribution Corporation Limited MEPDCL lingba ko online auction ban pinlong da ko offline auction kat kum ke hito ke jingli la mi tiar jot lingba ko online platform jog Metal Scrap Trade Corporation kan pli la di kinong khayi na shabar ka jilla ki badan ka bor pisa bat kan pendu la di try jilla ban yo benta ha kani ko auction ka seng ko ongru ba ka offline auction kan pli la di jingi kop ka ba khami ringkat bat kan yarap ba ki try mulok ki beshania hakum kini gi lat kamai bat kadawru ka clause A in bracket 3 jong ka tender notice kabadawai ginong shimbenta ki ba omde ki riulo man pin I ka trading license bala ai ki autonomous district council hinrei ka hito ko ong bawat lala dan kate ka kindon hinrei ka dang ai la di kinong khayi na shabar banyo benta ha ko auction kabala ban kata ikitrai jilla kahito kala ongru bahado menta kampat lap ikanu ka government order not notification circular ni policy na ka sarkar India ni ka sarkar Meghalaya kabakdo ba ka MEPDCL ka de ban pinankam tang ya ka MSTC ban lilam ya kitiarjat ha kabakut kahito kala bu santali ki jingdawa bakin thop ya ki jingpin sange ashwai ko online auction bat pinlong da ka offline auction ban bishar thammai ki kindon shimbenta ban pin shai hlo ka jinge de bat ka MSTC bat ban pinmi pat ba ya ki nu ki government orders ni circular ki ba ya de bat ka ne ka benta Nilawan bu ya kani ka dorkas halor ka bangi dawa ban penbet bat bangi persya ya ka jingle syutia jong kani ka sarkar MDA tu Palingi ong bakale ustia namar hadian bangi I akan ka short I tender notice kaba hakatarik tarik Julai arajar Rio kanang bagi pajba kin sutu ba kai ka ta kahito kale injor ka dawaban mayu kani ngan su patay pi kadai kata bangi bu ya kani ka representation habaya dai ya kani ka bakin le be kata ka offline auction yung ka MEPDCL yung ka MSTC kabamut Metal Scrap Trade Corporation Limited teknang ban yesha shushu namar baro iskata kumbangin ya kren kini ki kontraktor khamtam kini ki bayar kidai ki paradok parasnam kisad le biya kata ka offline tehnre menta ka jingle ka sarkar pat kaling bat ka MSTC claim dadon kita ki circular ki notification hindrai kadai tangka jing yo communicate tangka to kaningot kita ki bureaucrats ki bomtip bahaya kata ka historical background jong ka combat khando jungi ya kata ka hok ka jungi ya kata ka jing yo baha jungi ya kata ka sexual te ni dawa hang ni ba dei ban penlong be ka offline ba dei ban pendu ya ka online ba dia ka tu ka clause A 3 kaba ong hang ni lada pendap hab ikan ka tender kidon kam ya kata ka trading license napo Meghalaya claim shim specific haba kamar ka dei napo ke napo ka jingpet jong ka jurisdiction jong ka Khasi Hills Autonomous District Council tendre la ong bai ka trading license la ban shim na baro kita kilai teli Autonomous District Council Khasi jentia bat garo ka balai ngi haban persya namar bagi pan ya kata ka NOC napo kata ka District Council ki badan napo Meghalaya balai dangshen ke ikabaja lada pipet ke jingkren lingba haka session ke JHEDC UCM jong ka Jante Hills Autonomous District Council haka jing dalam hak bodan naga parti NPP uang kumna haka jing penbor jong ka sarkar jelang ya haban NOC siri semen kata kala bu jing malu pa tong nginget kumba kendai po persen napo ke JHEDC kenumyo e trading license hendrei nyim shania pat ya ka JHEDC pat ya ka GHEDC yakini namar ba ke sarkar namar ba kidan haka buat kidan haka parti la jong kila ban penbot bat kan penduru ya ka tendar jong kini ki try muluk ki badai ya ka baha jong kata te mdai tang kata bali ban happen centralized lut ya kita ki mar jong ka state habar kadai ka kamar jong ka MEPDCL ta bali ba mentangin dala auction yo tau scrap la haban jeling ba kata ka MSTC ja kata ka badang hapo ka ministry jong ka mines nang tay na po sarkar pedang te ladingi ailat kani kandai ka jing sedang bat ladingi ailat ka bu jing ma yo ni kon samla jong ni u baterai kata mo naka jing yo kata ka yo ko
baki tray ini kontrak barit dala da ki wan ki banabar kamut 100% ngin long song sengan su imla su namar ngilai isai bakani hi kani ka sarkar MDA kamdei na benta jongi trai ubayo ban thabut hangni hanrei kala pausai katkum kani ka jing betha jongki kani ka tendar ban yaj ban le katkum kata ka investisi ka isai ba kaling pat kiburat krat kikatni kateng ngila ruban ong ban Alex ba imat kala jan ke election sikiwi kistir kila ban sna pisar kani mengihap ban keno ba namar kala pausai ba kinongwi kikloi ban bei tengka baling ngihapan ong kata ngahapan ban yang nakabo ong ngai pida bahadu menta kajingwan kini ki industries ki hero fair kajing pensulur ki sarkar nada baki yo ya jing mentai balai balik ki hapan penyap yuta try mulok babali hapan don kamban ling tangi tai mar ko ma ong ngai tai scrap material dai ibadai ke jongi haba kadai kado ke jongi katung ke jongi balai unwan tuklar duta uban ada lihita kalau dengi sa kan ya pek nuksa ka ka bajia wan unitin kat karisni uang bet announce ban ice na surok unta ha kata ka green corridor ka bajia abo ong ya ka green corridor don public hearing show umya selok show da de halor kata konong rim bangi na kaseng nila ai de ka batenge bat nil ong ba lada kan ka sarkar kamle ye bat ni la thoru power minister ba de ban simkhya bat lada umla ban simkhya ka penti sai ba de tang pura barstam jongga MDB tu bat lada haban yaki namar lada ngi ailat ye kani ta komut ki kontrak baret kumbala je amanta umyo shu yu try muk henry umyo utau mender sisni bom tip hiru ye ka history ke jungi bat ye ka sek schedule ru kala ai kata ka hok ke jungi kariti ke dustor ka hok man kamai kata ka hok ke jungi henry bali ngin chu ngap tang na ka benta bakin im uwe arngot de nyilak phak kupiru seki biadai ban phak bat nyen sei kendu ru bat iya ki nakalian profession ba balik isngap halor ka jing sha yurat kita ki try mulok ba hoj kila ban pensai ba kadai ka baka ka sarkar India ka em kani habra kadai ka mar ku jungi balikin ban patay kum tana ba bat soko way ngan ong yipiru ka jing le ka sarkar ka khen ba ki pat ba kim tibi ai ki pa be ban yurat kisna di kita ki polisi di ai ki bombena te nakalian ka jungi ngingim sya ni balai bangi habi mi nakapor ban keren ya ka hok ya ka tauba jang budget benriu namar ka sarkar kala le ba ka khen yu pa jong ka bri nyo tre bat nung thot bot hi jalau me khalia ki khen bek ba ki ne ki pat ba kin tibiu bat kin le bat batib ru unum not namar ba kila pen i bat kila le be da ka bor ya ki pat nyo tre jumi te nga kenturu ya ki kontraktor nadu ki baret ki basya yesim ke ne ka benta ba piru mis kemat bandawa bakin le ko por ka barim khawai kajuk kajing kala ka don jakata ka digitize kan henry kita ki ban eligibility criteria ki di ban tap ke ba kumno ban yat ban preserve lane ban penne saya ka hok ka jungi ya ka bam la ngin siape henry menta lading ailat ken ong bai obu khasi umla haba pim sha ban en ya jabit menta binbit peratarai jungi unbit kan no tenri benabar ta ki ladon ki investment ki bahe kan bu ke jengma te kidang pun kinuksa lada pipek kum ka ya kata ka ruwe ki le kumno pat haga jing le donbor pat le bum sunyau kani ka sarkar MDA ya ki khon samla ki jungi ngina kalian ke jungi nginum snap bat ngin ngai pene bai bat lada ki kile kuman hakane ka benta kekumut long di balak kret ngihaban mi madan bat ngihaban penbor ya kane ka sarkar ka bala tam bat kala ka bala amut bat centralized lot ya ka hok jungka jat benrih nyutrap namar ba nginong hikum no hi hakawai kaliang pat namar usiam mendede ubatip ya kata ka history ke background ke jungi ya kata ka instrument of accession bat ya kata ka rukombat kendau ke jungi ani lagi ong da ka pareng kata ka law of the land te nginget scam ba power minister udai do snam la jong nganget ba unle ya ka badan kam un maintain ya kata ka jinglong ka jong bat un bendi ya kata ka historical background bat unte lakam bat benum ailat ya kita ginong way bakin kini ya ka hok jongki pat nyo Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F?
Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.